Mynta ka sngi Thohdieng ka 25 tarik Risaw, ka office u District Transport Officer bad ki pulit ka Traffic Branch ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka District Legal Service Authority West Khasi Hills ka la pynlong ïa ka jingpynshai paidbah ïa ki aiñ bad ki kyndon ba ka sorkar ka la pynjari naduh u snem 2019. Ïa katei ka jingpynshai paidbah la pynlong hapdeng sor Nongstoiñ ha ryngkat ka jingdonlang jong ki nongïasaid aiñ na ka ïing bishar jong u District and Session Judge ka West Khasi Hills. Na ka liang ka office u District Transport Officer la pynshai paidbah da u Bah W Kharbani, uwei na ki nongtrei ha katei ka office, bad na ka liang ka tnat pulit jong ka Traffic Branch pat ka ai jingkren da u Bah I Nongkynrih, Sub Inspector ka Traffic Branch West Khasi Hills. Ki bym lah ban buh pleader ban ïakhun ïa ki mokotduma ha ki ïing kashari ne ïing bishar. Lah ban ïoh ka jingïarap ha baroh ki ïing kashari naduh ka ïing bishar kaba ha khlieh duh ka Supreme Court haduh ka ïing bishar, District Court, District Council bad ruh ki tnat sorkar bapher bapher kiba don ka bor ban bishar. Lada u ne ka briew kaba duk ne ba shah kem halor ki kam bymman bad u bym lah kot bor ban thung pleader, ki lah ban pan ïa ka jingïasaid ei jong ki pleader kiba ngi khot ki Legal Aid Defence Counsel khlem da donkam siew ei ei. Kiei kita ki briew kiba la mang da ka sorkar ban ïoh jingïarap ha kane ka bynta ne ka jingïaleh mokotduma? Ki kynthei ne ki khynnah rit. U ne ka briew kaba don ka jingduna ha ki dkhot met ne kiba don ki jingduna ha ki bor pyrkhat. U ne ka dkhot jong ka Scheduled Tribe, kata ka mut Khasi, Garo ne Jaintia bad ki Scheduled Caste. U ne ka briew ba shah set patok ne ki khynnah ba hapoh ka 18 snem ka rta kiba ïatyngkhuh bad ka aiñ. Kino kino ki briew kiba ka jingïoh jingkot ne ka kamai kajih ha ka shi snem ka long tang hapoh 1 lak tyngka. Kiba kumno ki jait mokotduma lah ban ïoh ki jingïarap? Baroh ki jait mokotduma, ki civil bad ki criminal matter, kaba ïakajia ki khyndew ki shyiap, ki lynti syngkien, ki jingïaleh shi ïing shi sem, ki jingpynkheiñ ïa ki hok long briew man briew, bad haba ïadei bad ka jingïap ka im jong ka imlang ka sahlang. Ïano ban ïakynduh ne nangno ka ophis ka ai ïa kine ki jingïarap? Lah ban ïoh ki jingïarap ha kine ki jaka ba la buh. Ki front office ha man la ki District Court bad ka High Court. Ki Legal Aid Clinic ba la buh ha ki shnong. Ki Legal Services Clinic jong ki skul pule aiñ ne ki law colleges. Ki Legal Literacy Club ba la thaw ne seng ha ki skul pule. Ka jingthmu ba kongsan eh jong ka District Legal Service Authority ne ka DLSA ka long ban pynsngew ha ki paidbah bad ban pynshai kiba ïadei bad ka aiñ bad ka hok jong ki paidbah. Shuh shuh ha kane ka program jong ka DSLA lah ruh ban pynliew jingmut ba kin pynsngew ïa ki jingshem jong ki. Nga tharai phi la ïa tip hi baroh ïa ka Nongstoiñ District Court. Te ka office treikam jong ngi jong ka DSLA ka don hapoh ka District Court. Ka por treikam kan dei naduh sngi nyngkong haduh sngi Thohdieng. Ka por kan dei 10 haduh 5 baje janmiet. Lait noh tang ki sngi shuti. Lada phi don kino kino ki jingkylli phi lah ban phone ha u number 15100 15100. Khublei shibun. Te khyndiat eh hangne tang kumba ngin ïa tip ba haduh mynta ka jylla ka jong ngi ngi dang pyndonkam ïa ka Motor Vehicle Amendment Act 2019. Ha kaba hangne ki don shibun ki bynta. ïa kaba kum ka sorkar ka la pynthymmai ïa ki aiñ ki kanun lane ki kyndon kiba dei bad ki kali ki jong ngi. Ka sorkar ka buh ïa ki kyndon lane ki Motor Vehicle Act, nangta ki amendment, ki jingpynbha ka jong ka na ka por sha ka por, na ka bynta ka jingbha ka jong ngi u paidbah, ym na ka bynta ïa kaban pynsniew ïa ngi lane ïa kaban pyrkhing ïa ngi. Hynrei na ka bynta ban wanrah ïa ka jingshngaiñ ha ka ïaid ka ïeng lyngba ki kor ki bor lane ki motor vehicle ki jong ngi. Te khyndiat eh ha kane ka por nga kwah ïa ka ban pynsngew ïa katto katne ki bynta kiba donkam eh kiba ïadei bha bad kine ki jaka ki jong ngi, ha kiba ïadei bad ki mat kiba don ha kane ka amendment 2019. Te katkum ka notification jong ka Ministry of Road Transport and Highway kaba dated 28/8/2019, ka la circulate lane ka la phah ïa kine ki aiñ kiba thymmai kiba ka la pynbha lane ka la pynkylla na ka bynta jong ngi kum ki nongbuh kali, ki nongñiah kali, ki nongshong kali bad kumta ter ter lane kiba ïaid kiba ïeng. Te kawei kaba ngi ju shait pynkynmaw na ka por sha ka por kyrpang na ka bynta ki nongñiah kali lane ki driver ba ngin tip mo haba ngi pyndonkam ïa kali ki jong ngi ba ngi dei ban pyndonkam katkum ka aiñ kaba la buh na ka bynta jong ngi. Te kaba nyngkong kawei na ki amendment jong u 2019, kata kaba 181 ka kren shaphang ka jingñiah kali khlem da don license. Namar kata ka la buh ïa ka kuna lane ka fine. Hashwa jong 2019 ka dang kham pynsynjor ïa kane ka, pynjynsur ïa kane ka aiñ da kaba ka buh ïa ka kuna kaba 500 tyngka. Hynrei mynta naduh 2019 shaneng to tip kum ki nongñiah kali ba ka sorkar ka la nang pyrkhing shuh shuh namar ka jingbun palat kiba pyndonkam ïa kali khlem da don ïa ka driving license. Kumta naduh 2019 ka la pynkiew ïa ka fine sha ka 5000 ïa kiba ñiah kali khlem da don license, kata ka first offence, nangta ka second offence ruh 5000. Te namar kata ngim dei ban kynnoh ïano ïano haba ngi ngi shah bat lane ngi shah kem, haba ngi ngi pyndonkam ïa kali ka jong ngi khlem da don license, lane ba ngin shu kynnoh ïa ki department, police department lane ka transport department ba ngi leh donbor. Hynrei em, ngi hap ban ïaid katkum ka aiñ ïa kaba ka sorkar ka la buh ïa ngi, khnang ba kan ym wanrah ïa kano kano ka jingbym shngaiñ ha ka shong kali lane ha ka ñiah kali lane ha ka ïaid ka ïeng ka jong ngi. Nangta kaba ar, kawei na ki mat kaba donkam ïa ngi ba ngin tip, kata kaba 183(1), ka kren shaphang ka jingpynher stet palat ïa ki kali ki jong ngi. Don teng teng wat ha ki jaka kiba khim lane ki jaka kiba bun briew, ngim lah ban ïa ap, ngi ïa ñiah stet ïa ki kali ki jong ngi. Te namar kata to tip ruh ba ka sorkar hangne ki don ki kyndon ki jong ka ba kan pyrkhing na ka bynta jong ngi ryngkat ka kuna lane ka fine. Bad hashwa jong u snem 2019 ki dang buh ïa ka first offence lane ka kuna kaba nyngkong kaba tang 400, ka second offence ka 1000. Hynrei mynta khnang ban nang teh pyrkhing namar ka jingbym suidñiew jong ngi ki nongñiah kali lane ka jingbym ñiewkor ka jong ngi na ka bynta jong kiwei, ba lyngba ki jingah stet ki jong ngi ka wanrah ïa ki accident, ka wanrah ïa ki jingmynsaw. Namar kata, lada lap ïa kino kino kiba ñiah stet ha ki jaka ki bym dei ban ñiah stet, ka sorkar ka la pynkiew ïa ka fine na ka 2000, o na ka 400 sha ka 2000 tyngka. Te namar kata to ngin long kiba husiar ba ngin pyrkhat ym tang ïa lade, hynrei na ka bynta jong kiwei ruh haba ngi ngi ñiah ïa ka kali ka jong ngi, ba ka safety ka jong ngi ka dei ban long sha baroh ki liang, ym tang na ka bynta ba ngin bit ngin biang na ka bynta ïa lade shimet. Nangta sa kawei ruh na ka bynta ki nongñiah kali heh, ki driver truck lane ki driver bus, kane ruh ka don ka jingpyrkhing na ka bynta jong phi. Bad kane ka dang long kawei na ki aiñ kiba thymmai ïa kaba ka sorkar ka dang wanrah ha u snem 2019. Kata ka long na ka bynta kiba ñiah ïa ki kali heh lane ki HMV. Ba na ka bynta jong ki ruh ka don ka jingteh lakam ha kaba dei bad ka jingñiah stet ka jong ngi ïa ki kali. Bad lada ngi ñiah stet ïa ki jaka ki bym dei, ka la don ka kuna kaba ka sorkar lada kan lap ïa kaba kum kita kiba pynkheiñ, kan kuna shi 5000 tyngka ha ka kuna kaba nyngkong lane ka jinglap kaba nyngkong. Bad ha kaba ar lada kan nang lap biang ïa kijuh kiba pynkheiñ, ka kuna ka long 10,000. Te namar kata to ngin ïa husiar khnang ba ngin lait na ki jingjia kiba sngewsih, ba ngin lait na ki jingshah kuna haba ngi ngi ñiah ïa ka kali lane haba ngi ngi pyndonkam ïa ki kali ki jong ngi. Nangta kawei pat na ki aiñ lane ki amendment jong 2019, kata kaba 184, ka kren shaphang ka jingñiah kali thurmur, mo, ka dangerous driving, kaba wanrah ïa ka jingma lane kaba ap ïa ka jingma ka jingmynsaw na ka bynta jong kiwei pat. Kumba ngi lap ba shibun, mo, ha ki jaka ki jong ngi khamtam da la dei ki por janmiet lane la kham dum ka bneng lane mynstep, ngi ju ïa thurmur bha ka rukom ñiah kali ka jong ngi. Hooid, baroh ngi ïa kyrkieh, ngi ïa beh ïa sha ki kam ki jong ngi. Te hynrei bun sien ka rukom ñiah kali ka jong ngi ka wanrah lane ka buh ka jingma. Hooid, baroh ngi ïa kyrkieh, ngi ïa beh ïa sha ki kam ki jong ngi. Te hynrei bun sien ka rukom ñiah kali ka jong ngi ka wanrah lane ka buh ka jingma na ka bynta jong kiwei pat ki para nongñiah kali lane na ka bynta jong kiba ïaid kiba ïeng. Kumta ka aiñ ka don ban teh lakam lane ban pynshitom ïa kiba ñiah kali thurmur khlem da peit bha lane khlem da pyrkhat na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshngaiñ jong kiwei ka ïaid ka ïeng. Kumta ka la buh ba lada lap ïa kiba ñiah kali khlem da peit bha lane kiba ñiah kali thurmur lane kiba buh ïa ka jingma ïa kiwei, ka la buh ïa ka kuna kaba 5000 tyngka ha ka jinglap kaba nyngkong bad 10,000 ha kaba ar. Te namar kata to kum ki nongñiah kali, ba haba ngi ñiah ïa ka kali ka jong ngi, ngi dei ban da peit bha lane ngi dei ban ñiah ha kata ka rukom ba kan long ka jingshngaiñ ym tang ïa lade, te hynrei na ka bynta jong kiwei ki para nongñiah kali lane na ka bynta kiba ïaid kiba ïeng, khamtam ha ki jaka kiba bun briew lane ki jaka kiba khim, ha ki ïew ki hat bad kumta ter ter. Nangta kawei pat ka kyndon kaba la wanrah lyngba kane ka amendment 2019, kaba dang long ka kyndon kaba thymmai, kaba dang pyntreikam naduh snem 2019. Kata ka long ba la khang pyrshah ïa ngi, mo, lyngba ka kyndon kaba 184C, la khang pyrshah ïa ngi ba ngin pyndonkam ïa ki phone ki jong ngi haba ngi ngi dang ñiah kali. La khang pyrshah ïa ngi ba ngin pyndonkam ki phone ki jong ngi ba ngi ngi dang ñiah kali. Namar kane ka jingpyndonkam ïa ki phone ka wanrah ïa ngi ba ngin ym lah shuh ban concentrate lane ban pynleit jingmut ha ka jingñiah kali ka jong ngi. Don teng teng lyngba tang na ka daw jong ka phone, ka jingïakren phone lane ka jingïa text message bad kumta ter ter kaba ngi pyndonkam ïa ka phone ka jong ngi, ki wanrah ïa ki jingjia kiba sngewsih, ki accident, mo, ka wanrah ruh ïa ka jingkhlad noh jong ki briew. Te namar kata kum ki nongñiah kali to ngin kynmaw ba ka don ka aiñ kaba khang pyrshah ïa ngi ba ngin pyndonkam ki phone ki jong ngi haba ngi ngi dang ñiah kali. Kumta lada ngi ngi shah bat lane la ki bor jong ka aiñ ki bat ïa ngi haba ngi pyndonkam ïa ka phone, ngim dei ban kynnoh ïa ki. Ngi dei ban kynmaw lane ban tip ba ka la don lypa ka aiñ kaba teh lakam ïa ngi. Haba ngi ngi donkam ïa ka phone ka jong ngi ban ïakren phone lane ban text message, ïeng shuwa shiphang sha rud, khnang ba ngin lait na ki jingjia kiba sngewsih. Ngim dei ban ong ba ngi long expert ha ka jingñiah kali ka jong ngi lane ngi la nang bha, ngim salia. Hynrei ngin pyrkhat na ka bynta jong kiwei lada ngim pyrkhat na ka bynta ïa lade ruh. Te namar kata kane ka aiñ ka don ïa kaban pynshitom lada lap ïa kiba kren phone katba dang ñiah kali. Kata ka long ba ngin shah kuna 5000 ha ka jingshah kuna kaba nyngkong, bad 10,000 ki jingshah kuna kiba ar ter ter. Te namar kata to ngin kynmaw lada ka aiñ lane ki bor jong ka aiñ kin pyntreikam ïa kane. Mo, ban ngi ngeit ba ngi la ïa pyntreikam ïa kane naduh u snem 2019. Hynrei bunsien ngi dang shu don ïa ka jingïapyrkhat briew ka jong ngi, ïa kaba ngi sngewsynei lane ngim sngewdei ban shim ïa kane ka kuluna. Te hynrei kan poi ka por ïa kaba ka aiñ ka hap ban leh katkum ka aiñ. Te namar kata ngin ïa kynmaw nangne shakhmat ba la kumno kumno ngin pyrshang ban bud beit bud ryntih. Ngi wan hangne balei? Na ka bynta kane ka road safety. Ka road safety ka long ban hikai bad ban batai sha phi shaphang kumno ba ngi dei ban ïaid haba ngi ñiah kali, ba kumno ba ngi dei ban pynbiang ïa kiei kiei ki jingdonkam baroh. Khamtam eh kumban shu ong, namar mynta ha ka jingïohi ka jong ngi ki traffic, ki la bun ki accident, ki bun ki jingmynsaw haba ïa accident. Kawei ka long ba kim ju deng ïa ka helmet. Te na ka liang jong ka traffic department ngi kyrpad sngewbha ban ïa deng la ki helmet haba phi ïa ñiah ka bike. Kam dei ka helmet kaba shukuk, hynrei ka helmet kaba don ïa u ISI mark, kaba lah ban ïarap bad ban ïada haba ngi ur lane haba ngi ñiah bike ngi slip, ka lah ban ïada ïa ka jingmynsaw kaba jur bad kumjuh ruh na kano kano ka jingmynsaw kaba lah ban shim ïa ka jingim ruh. Te na ka bynta kine ban use ïa ka helmet lane ban deng ïa ka helmet, napoh ka traffic department ngi kyrpad ba sngewbha kat kaba lah haba ngi ïaid, haba ngi leit jngai, ngi ïaid ïa ka highway, ngi ïaid ïa ka Nongstoiñ, ngi ïaid ïa ka highway haba ngi ñiah, sngewbha ban ïa deng. U driver, u rider ruh dei ban deng bad kumjuh kiba shong ruh sngewbha ban ïa deng ïa ka helmet. Kata ka long ka jingïada, kata ka long ka safety na ka bynta jong pillion rider bad kumjuh ruh ïa uba ñiah ïa ka bike. Te bad kumjuh ruh na ka bynta kiba ñiah ïa ka kali, sngewbha ban pyndonkam ïa u seat belt. Kumba phi ïa tip ïa ka aiñ, ka aiñ ka la buh ba ki bym pyndonkam ïa u seat belt, ka fine ka don. Te sngewbha ban ïa pyndonkam ïa u seat belt, namar u seat belt ruh u dei uwei uba ïarap. Haba don ka jingjia, kano kano ka jingjia, u ïarap u seat belt. Namar kum ha ki kali kiba mynta ba ngi peit, ba ngi ïohi, ba lada ngi pyndonkam ïa u seat belt ki mih ki airbag. Kata kawei ka jingïarap, hynrei ki kali ruh ki don u seat belt. Haba don u seat belt, katno ka jingïada kaba ngi lah ban tyngkhuh ïa ka shadem, ïa u steering. Haba ngi ïa tyngkhuh hapoh kali, kata ka la ïada shibun ban lait na ka jingmynsaw kaba jur. Bad kumjuh ruh na ka bynta kiba don hapoh ka Nongstoiñ, ha ka Nongstoiñ hi baroh kawei, kum ha kine ki bynta, sngewbha nai ïa ïeng hapoh ki no parking zone ruh, namar ka wit ïa ki paidbah, ka wit ïa kiwei ki kali haba ki ïaid. Namar da ka jingïaïeng khlem akor, ka don ruh ka jingjia kaba ïa tyngkhuh. Hooid, lah ban ïa tyngkhuh kali, lah ban ïa tyngkhuh ruh bad ki briew. Namar haba phi ïeng ki briew, lada ki cross kim ïohi ka kali kaba ka wan. Te haba ki mut ban cross, shu kynsan kynsan ka wan ka kali, ka lah ban tyngkhuh. Te kata ka long kawei ba haba la buh ka no parking, ba ngim dei ban ïeng ka no parking, ngim dei ban ïeng. Ngi dei ban ïa pyrkhat lang na ka bynta ïa lade bad kumjuh ïa kiwei ruh, ïa ki paidbah lane ïa kiwei ki kali ruh, ngi dei ban ïa pyrkhat lang kajuh. Bad kumjuh ruh, kumba la i, kum iba la dep kren mynta i member napoh DTO office, ïa kane ka ban ym dih haba ñiah kali. Kane ruh ka dei kawei kaba long pyrshah ïa ka aiñ. Bad khamtam eh kaba wanrah ïa ka jingïatyngkhuh kali. Lada kam dei ba ïatyngkhuh para kali, ka lah ban ïatyngkhuh, ka lah ban leit ngam, ka lah ban leit tyrrah ïa ki kynroh, bad sha kiwei kiwei ki jaka. Bad kane kam ktah tang ïa utu u briew ba ñiah ïa ka kali, hynrei ka ktah ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Ngi dei ban ïasngewthuh bad ngi dei ban pyrkhat haba ngi ñiah kali, ngim dei ban ïa ñiah kali jaka jingdih buaid. Ngi dei ban ïa pyrkhat lang ïa kiwei bad khamtam eh ka ïing ka sem hi baroh kawei. Namar tang na kane ka bynta kan jia kaei kaei kaba sngewsih, ka long kaba pynjynjar pat ha ïing ha sem ruh. Bad kumjuh ruh nga kwah ban kren ïa ki paidbah haba ki shong hapoh ki kali, ki kali passenger ne ki kali private. Haba phi hiar, sngewbha ban ïa hiar sha ka liang kaba dei jong ka side ka jong phi, ym dei ban ïeng, ym dei ban hiar na ka liang ka side jong u driver. Namar ka lah ban thut ïa ki kali kiba shadien, lane ka lah ban tyngkhuh ïa ki jingkhang, lane ki lah ban pyntyngkhuh ïa ki briew ruh. Bad kumjuh ruh ïa ki paidbah hi baroh. Paidbah ruh ngi dei ban ïasngewthuh bad ngi dei ban pyrkhat haba ngi cross ïa ka surok na shiliang surok sha kawei ka surok. Ngi dei ban peit bha ïa ka kali sha kadiang bad sha kamon. Bad nangta ngin sa ïa cross. Bad kumjuh ruh ki don ha ki point ba ki don ki traffic, ong ïa ki ruh, ki ruh kin ïarap na ka bynta jong phi ban phin cross na shiliang sha shiliang. Bad ngi dei ban peit ruh, ki don ki jaka ba don zebra crossing. Bad ngi dei ban peit ïa kito ki ba don zebra crossing. Bad ngi dei ban rah da ki kti, ai da ka signal. Pynsangeh ïa ki kali, sa cross.